Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ka jing song shit ban shna reel na kabanta ki social media kalawan rabiang ya ka jing snosi ha ka ba uwei Bri U hadelhi ula kum siat bakla ialade hi da ka pistol bat kani la ring da ka video da uwei badan jing dai baru kani kala ja ha dalupura jang ka sor ba delhi ha ka ba ya bala yap la tip kyrteng kum upawan kumar ha ka ba ula mut ban ring ya ka wi ka video bat ka pistol ban pur bha kata ka video jong haka video la i bok pawan ula sei ka pistol bat ru ula thep ya ka magazine badan kuli kat ba udang rakhe ya ka kamera bat ru ula bo haka shadem jong bat haka kapor ula siat bakla ialade haka kapor na kaliang hipolit kilong baka jing thmu ban ring video kadai ban pen i kumnu la pendan kamyak pistol da ka basngan tamba upawan ula kum siat bakla no ialade hi haka ni kapor kipolit kila register ka case bat ka jing toket kadang long ka bayat chakhamat upawan udai uba arpo parasnam karta ubalong ru kum property dealer bar ka pistol kadai ka jong ubadan jinga dai batu ubatip kum u himanchu bat kani kadai ka sen ka banning kong bawla bat ya ka pistol kani kala jia ha ka khan rew tarik jong ni banai bat ru la shemdin hadin balalai kit ya upawan hospital ha ka baki doktor kila pentip syaki pulit upawan udai ubala khlat shwa ban poi sha hospital bat ukuli ula rungru nakaliang jong ka diang jong ka shadem jong ki pulit kila pentip bayakani ka pistol kadai ka badan shpautli ki kuli hapo ka magazine